Shubor nakaslem jong nausan hima. Ka maulai taun dorbar harangkat kiseng beper na maulai kalarai bakin empat cimbenta hakapis komiti ka balathau da sorkar kat ba empat le ya kipulit kibadon benta haka jingjia ya general secretary ba menchua ka HNLC uba Cheris Darfield. Thank you ya kini karai la shim haka jingelang balakot da ka maulai taun dorbar harangkat kiseng beper na maulai kabala donlang kinong mikmat ka maulai UMLA bat MDC habakaran sigilat batai kubor hadin balawai ke jingelang haka khanyo terik unailar hajar puai coordinator ka maulai town dorbar uba Herman Bok War ulaong baka maulai town dorbar lamat kiseng beper ha maulai kinte lakam haman laki snong ka maulai bante ia kano ka huri hura bat pene ya ke song sngan uba war lai thuro bak jingelang haba penpau ke jing sngo khia ya ke jinglong jingman ke kentu ya ki kun samla ban shong hala ki jong ki snong amban mi sabar na la snong bat ya trailang hasnong ban yang scam ban pene ya ke sukasan ka thain maulai bro khawai Susu ke jingelang kala rairu ban kentu ya ke sorkar ban nempat pak pulit ya manta ban pahara hanrai ban ailat chuai kisnong mante alakam kenang ba kasuk kasain kan ban pai ngoba war ulaong ba ke jingelang kala kenturu ya ke sorkar ban wengno ya ke curfew ba jingkhang ya ke internet ka balaktai ke nongsong snong nalor ke jingpen kerja ya ke ketem CRPF hapo lai benai ya ke baladep kular da menteri rangba mat usembut menteri rangba na baru kirang basnong di bahak upo jong kamalai tahun dorban ringkat ki samla na kasenjuk samla mulai tulun kiseng balang baru kemudian hapo jong kesnong mulai haga bangi semua khiajur juga ni kejinglong jingman kemudian mentah hapo kesnong mulai dia hadir ngilayoi pedang yak sithiru kemudian ke haga belakot la tungingi bengen haga peace committee menin janmian hadian jong kata ngi ngi sungthu basha begin ban shong hang peace committee ngi ton kam ya kecing kandu nomor kata mentasni ka khat nyu tarik hakapor be bijian ngi le kandu lang hang ni ban ya keren ban ya phi jongwon yakini ki ke baro ti ko benin kong ko bakum kecing lang na kamulai tong dorba kirang ba snong baro ki khot baro jong ka kanhuan nakasurpa nyong mulai ni penrem jur ning kong yagani kejingja ha tu ko khat lai tarik kalmi kejingja ba sungsi yu wei na kinong song snong jong snong mulai basa ha mulai kan ton masar te ni ibiki ki baro kislang ban mi kejing pluma nangta ni penrem jur ni kejingja ha la sim no ya kamen sim ko jung la sim no ya kejing ko jung bat hadian nang ta kimi gini kiki baro om tanggat ta ni penrem jurru ya ka ba hai ki khun wat ki khun ru ka pau ka ba kim tip bagi ki khun la keno iki bagi kita ki associate ki jong ba liep cheris to feel thank you je kum ke jingelang hi ta ko ga sur ni penrem jur ye kini ki jing baro yang ta ko wei pan ha jinge dei ban kene kejing thau ini ke committee ke peace committee kejing lang hibro ko ke sngo bayamenta ngin pat simbenta hagani ke peace committee balada patla ban suspend lani ban book ban wanra yek tigi brio ki bashim ya kejing im kejong bashir to feel patla ban pinstom yeki ngisngo bakampat don jingbon kene ka peace committee kabangi ngi thrang bani i jing song suk kumjuru hagbai dai bagania ngi la yakut ngi rai bangin sange swa tak hadu bangi i baya ke yakini gibrio kibale ngi ka kam ladep penstom ni te dak basung khya e bro kirang basnong bro ki khna samla ki jong kaseng samla ki seng balang baro ngidon ke jing sungkhya yak song sup song san nama takadaw ngikwa bangiru ngini simbenta ka bon ra yak song sup song san da ka bangi khmi lenti baningkong
nak sorkar kan pendep yung ikam bani iba ka yo ka jing bishar ko hong hak jing ya denti jong kani ka jing ja ka belajan do khat lai tari kawai pan hak jing dei bat kani ka jing kenram nadu kami khat san tari ka belami menen kasni hak jing kendu bat deputy commissioner nakat tu kan nengut kirang bak senong ringkat bak jing don ringkat jong MDC kumju ngilai priang ya ki jingtip na ki khot jong ka seng samlam lai pulun ki khot seng balang ki bapan pau ya ki jing sngo jong ki habagi tip pengingin ni bani kan tu deputy commissioner ya ka jing ong ka jing sngo jong ki kalong bat ka jong ngi rum ta kalong ba ya menta sipor ngi iba 4 ilong banbu polis hapok ka sinong mulai pulun bro koi kada kalong kumba kalong menta kidang ikhrit bro kidang iba 4 idon kam tela da ka jingdon ka jongki ba den mana ka tu jing ja khalai tring da ka jingdon ka jongki kanwan ra pa da koi ki jing sngo ye ki khon samla ki khna samla jongi ti na kaliang jongi di siru ti ong ka e ka bangi di bande tingile ya kumtan ek sinong ni ong bangin pet ngin perman hala ki jong sinong ba ka numi kano ro ba si samanin bro ka ta ka than ji asro ngilap ng national highway kisnong ngilay mi da kisenglong mi seng samla boro kinong kit kam sinong kibrayang ban pahara bat sisang i ba kam simdon kanu ro kajingja ka pasungsi bat hangi ka panpau bangila panon ra yak song suk song san da ka bangi mangi yangi ngi akren yak jing song suk song san te naman takadaw sa isiyan pan ngidon kami kajing kubor ye gidor barsinong sa isiyan pan ngi appeal sa deputy commissioner sa district administration baya kung makalong manta sngobha banum patha ye kino ki police ki banan ya patrolling hak sinong mulai bat kung makalong manta halag jong sinong ngin simkhia banwan ra ya song suk song san ngilai khliu jingmut ha ya ka jing sakta ka jong ki khna samla ki barang di ban pendep ki jing pulia ki online classes ngilai kran ya ka jing thot jong sibun ki nong song sinong jong ka slong le ni jong ka jelaru ki ban ka daw ka jing ban ya ka internet ya sitang flight ticket ki jong kiru ki hap ban du no ting yu ya ka jing don kam ban ni kerpat ya sarkar bahkan semua ban wen no ban lift no ya ka jing khang ni ki internet kumjuru ngi kerpa ngi la yu ya ka jing stop ngi la ya ling ba jong ka lockdown na do men sandi kala di ka khasan tri menin ka mandi la curfew menta ka tipste la curfew biang selesai ngim tip kan nong kumno ngi kerpa baldalong bala bat ngi da kerpa jor hiru baka sarkar kan semua ban wen no ya ka curfew to la kalong kano ka timing ya ka bakabu time factor inu iba kabu nak sarkar ban bu hanai tam bakan weng shwa yang ni ka curfew khanang bakinong song sinong jongi kinuma hagini jing ya jing ja menin ngila ya kran ru chief minister ya ka judicial inquiry hanai ka jingalang seisen pa kata kadi ka batang mangi khandai ngut katuk ni kirang basnong ringkat BMDC yak pengiakran yak jingdon kam yak judicial inquiry nrai mene ha jingelang ha bengi pakhat ba bro koi ke jingelang hi kawan ra yak sur badon kam yak national human right commission ha ka ban IT yak ni ke jing tokit yak jingja yak jing khla no ka jong iba cheers trophy thank you koi pakaman menin ngile ui ya ka jing plat khbor ke jong ku Chief Minister badan burung bahan dangan rasyu sakat tu kan ni company jong Central Force ting yu iba kamdan kanu ru gajing ha bakala ketak song suk song san ka bangin ha bandawan ra kata kumtang ikerpan yak sarkar bakan review ya kan khanang ba kanum don kanu ru gajing tenre da kawan kum kata ru yu i bah ka bri hunyo trap ngim don kanu ru gajing ya ka ba on ha ban deploy ban penun kam ya kita di Central Force kawai pengaman
kabakhat du kalong hagajing ekran kajongi nadu kabasdang ba hakamit khat santorik kami kejingja kabasmusi kamtam hangte ki than jo national highway hakabaklai tengku ki pan ng songsinong grade tengku jinge mo CRP laya de kisnam hakabakane kejingdawa kajongi ban pun kan rian no CRP hanri mentah hadu mentah om sim patla ban pendam ni so ban ai khuble yu chief minister badan burom ubanang tu hang tu himne kulakren baula ai kejing kulak ba on process no yang ni kam hakaban shift no yek CRP kam kiba kum kisnong ngijue tengku jinge lakalong katia ka CRP kam ka badan hang tia po jan ka arts and culture ka chaka ka lakalong ka CRP kam ka badan hapo jingking mulai bridge lakalong yak CRP kam ka badan hang tai hapo ka campus jong DIC ni ai khule yo chief minister ye deputy chief minister da ka jing simkhya ka jong pi menin pil ai ka jing kulak bo an sedang ban proses no ban relocate ban shift no yakni ki likely ki CRP kam sekwe pat ibenta kum ka jingalang mene ni pau di jing sungu i kata garai ban ni khmi ti ba kan long sensia ka i ka bai kulak khman jungi bat kum juru kum ka jingalang ni bu ya kapur balakum no lai banai kani ka kam ladi ban pendam khnang bangin lai ngai kinung nu jinge tengku si sen pan bat kini si RPF ki baju pendik na kapur sekapur ye ki pa nang syong sinong jungi kum kisnong ni larai baman lak sinong ngin ai ye ki jing penbana ban kerpa khamtam ki khon samla ba mentang ngidon kapur curfew ngin don hala ki jong sinong bangla shale sin da kala lift hanu ni por lift curfew ngin long ki jai ngin peni bangiya ka kalenti ka balai ngim don kono nuru bat kumjur khamtam ka por mi por yong ka ba phi manta army baro ki senglong me ki seng samla kinong kit kam sinong klei yang sulok ban para ka jing kerpa kolong da kali ka jing lang baro ki ramba sinong ringkat bat ki seng halang ringkat ki seng samla mulai tulun ni kerpa ki kon samla bat ngin ai ka jing kumla sibit haman nak sinong baki kinumi shaban la jong kidong lane la jong ki locality kindon hala jong sinong bat kumjuru ni kerpa ni gue pa ki bangde na bar jong ka sinong mulai bakin kia palle unta hapadeng ni por ye ki bagi kum ka sinong ni simti ban pe baka suk asan kandon ka sinong mulai ni khlam simti ye ni ka kam handai da ka jing sungkhya mo ni appeal makat kum kajing kwa ke jong sarkar kolong bakin le ta tengirung in si appeal ki kum tangim la ban simti ta kampen